Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Hagi Khubor na kimat ngin phan tash Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Ki Pulikala Imkhra Police Station kila khot hajario President jong ka Khasi Students Union La Imkhra Unit usamla Sambor Milingdo kumjuru yo General Secretary jong ka Unit usamla Brandon Shangpliang. Kini kino yalam ka KSU kila let mi La Imkhra hakano phais ni jong ka khat artrik Naitung arhachar apusau. Habai kran bakabati CTV hadin baklami na pot hanat kilai thu bakadaw kajing shak khot hajir ka jongki kadai namar ba ki dikhnra work permit yakinong bala bar Jylla ki betrei bala hapo uput usam jong kala Imkhra kilapan pawru ya kajing sngolengo ba kajing khnra work permit jongki kadai yakinong bala ki bana bar Jylla hendrei la ujor ejahar pinban daki pulit amda kita ki briu ki bashakta kilai thu ru ba hakajing khnra work permit ka jongki hakini khindat sngi hapo uput usam jong kala Imkhra kilalap bakidan hadu hendu puar ngot ki bar Jylla ki bamdan setia ya ki kot kisla ki bapiang ka sarkar kale ban kurup ya ka jaka hakashnong maushun ka ba dei ka jaka na ka benta ban pen he surong ka additional deputy commissioner jong ka East Khasi Hills ka kong EL Wadri kalale chamaushun haka khat artrik Naitung hadin bakalami ka hukum na ka office jong ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills badai ban kurup no ya ka jaka ka badai na ka benta ban shna surong Karkum ka hukum balapan mi na ka office jong ka DC kalakran syai ba na ki hindu punyawngot ki balong try ya ka jaka sapu arngot ka deb an shim pisa na ka sarkar kum ka bailuksan kan ba arpusan ngot kim patwan shim ya ka pisa ka bala deb an pinbu kerpang na ka benta ka jongki ka hukum kala ong ba ka pisa na ka benta jongki kala donpa bat kila ban shim na ka office jong ka DC Shwabak Additional Deputy Commissioner kan man poi hamotion ki pai ba nong shnong jong ka motion kila lumpai ba ban penpau ya ka jing persha ka jongki ya ka sarkar bakan shim ya ka jaka berkila kamru bangta ya ka telong umbam umdi jong ka shnong UMDC ka sora ubadeiru nong yalam jong klang persha uba Titus W Khan ula kentu ya ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council baka de ban penkloi no ban pelong ya ka MDC election khnang manlan na ka jing sha kano baki MDC kikwa ban penjalan ya kini obat Titus lapan pau hak kenta keli jingkeli hak singi balai jong ka dorbar liur jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka badeiru ka singi ka bakut jong ka dorbar kibabun gishnong ki bahab hapo kishpotli constituency na East Jante Hills District la persha ya ka jingpen bet thma ya ki constituency daka delimitation committee jong ka Jante Hills Autonomous District Council Kajing persya ka jongki kadai haka public hearing ka bakhadu ka balalong haka khatwei trik Naitung araja apusau kini kishpotli constituency kini ki bakanthum ya ka muthlong sokampor ka tuber ka musnyang rangat ka rambai klierian ka sutenga narwan ka sutenga nongkli ka sumer ka saipung nongkli ka narpo bat ka batau lakadong kipulit jong ka umyang police station Riboy district haka santrik Naitung araja apusau kila kem ya anmut kibriu ya ki bala suba bakila bandai ki record jong ka Nyodrat National Liberation Council kini ki anmut ki basha kem ki de ki bala tip kerteng kum ukansai June thaba ya ubaju khot sen ru kum ukansai ubalai pu arsnam kerta ubasa hakashnong umlengka kanton block 2 badi usanbor lang rapsang ya ubaju khot sen ru kum usambor ya uba ladap lai pu prasnam kerta ubasa hamaulai umjajau ka Khasi Students Union kala kan thot ting e ya katnat ka kot ka khia jong ka sarkar Jylla ha ka bayade ba jing thung kam contractual na ka banta ki laispa arpusan ngun ya ka bala pelong da ka Office Directorate of Health Services Medical Institute Shillong ka Employment Monitoring Cell jong ka KSU balalam commando chairman u samla Ruben Najiar kala lek ban pan jing penshai na DHS ha ka khatwei trik Naitung araja apusau Hadian baka seng kala yo an pediang ye ki jing ujuan na ki samla ki bala apply ya ka kam nursing hapo kani ka office rekam jong ka sarkar Jylla ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pelut khatwei lak tingka na ka banta ka Monolith Festival hamau plang henrei kani ka jing pelut kam don jing penmi watang shinayaru ya kani lapan pau daw executive member bapet ya katnan arts and culture uba Victor Rani hak kenta keli jingkeli hak singi ba a jong ka dorbar liur jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka bala keli da uba Titus W Khan mentapan nya pash Khubor na Kylleng ki benta jong kari
Ka Ministry of Rural Development jong ka Sarkar India kalamang pisa na ka bentaban shna sapu artli ki surok nong kendong ha Tripura ki ba ka jingjinga ka jong ki kalong shispa khat pra point nyaw san kilometer ha ka jinglon ka ba shispa khat saw point lai pu ar tingka kini project and pentrailing ba ka Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyay Madbha Abhiyan Arpasan wet kibri kelayap balai khandai wet pat kilamin saw na ka da ka jing sha pom Pradhan ha district ba per jong ka Bihar Umitun ba ka Bihar Nitish Kumar lapha ya kajing solam shiki bah yang asem barla hukum iki officer ba kidai ban lei ai jingaram saulak tingka shiki bah yang asem jong man la wei pu wei bayam kalong kemi ka bana Kerala ka Fatima kadap da kajing men ba shen ukhun jong ka ba sha set phatok hadu khat pras nam kanthi ha Saudi Arabia un sawan phai yang no udai ba sha rai pen ram da ka ba sha pen yam rekham hadien la map no yu Urahim un sayo ban phai no shalayeng dai hadien beklala ban siu lai pasau klor tingka shaka Saudi Arabia bat yakni ka pisaru layo lum dai lingba ka jingno senyang jong ki pai ba Urahim lalit Saudi Arabia house nam arzah riu man belanya kali bat ban sumar yau khna obadan hapdeng ka jing shitom hendai namar ka jing bakla jong u taw khna la khla no kum taw la sha kem ba sha set patong Ka Supreme Court Collegium kala aji manjur shaka sarkar pedeng bakan thungno yaki Chief Justice jongka High Court of Delhi, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Ladakh, Kerala, Madhya Pradesh, Madras bat Meghalaya. Ka Collegium balakli daw Chief Justice of India UDY Chandrachud kalaong ba kini ki High Court kibam dan Chief Justice. Nalor ki waipan u Chief Justice ula aji manjur panthung yaw Justice Tashi Rapstan kum Chief Justice jongka Meghalaya High Court Namar bau Chief Justice S. Vidyanathan unchong thai no hakakat rutrik unailar. Kanong tray haling sun chong Spice Jet kala thap yo pulit chong ka Central Industrial Security Force Hajaipur Airport. Karkong Khubor kala ithu ba kala persang mandung sepo ka ling sun klem da pendep ikjing talasi ki pulit. Kum tau ASI la pensange ya ka barulong ba deben talasi ya karu. Hendai kamsha ba talasi namar ba amdan pulit kenthai. Kum tau ASI relikot yaki pulit kenthai bat hakati kapor. Kala khibitar bakala thapen banyu. Kamadin ka Spice Jet kala pensyai bau pulit CISF lakran balanya ka barulong ya ka bakan wanshi yang juu hadien ladap kakam. Ka Kuki NP Manipur ka seng jong ki Kuki Zoo kala ithu ba kamshim ladan kanu ka jeng kran yasuk hapadeng ki Kuki bat ki Meitei. Ki Kuki Zoo kila ong baka sarkar kala kular bakan kran penyasuk yaki teki artli ki chait ben riu. Hendai kamshim la le kumta. Ka Kuki NP Manipur kala penbena bakan dang yai beteng man amai ka jingya trailang bat ka sarkar Manipur. Ki Khubor na Kylleng ki benda jong kari ki Pyrthei. Chairman jong ka Samsung Electronics uli J Yong la wanshi India banyak kendu i company ki benda India ki bapenya yaw ya ka Samsung. Uli ron poi ha Mumbai ha ka sni palai. Kani ka jingwan jong uli ka deiru ha ka por ba ka Samsung kala palai pat ba ya ka Galaxy Z Fold 6 ka ba shongdor kumba 6,000,000 tingka hadu 8,000,000 tingka. Kisamla puli hadhaka bat Kylleng ki benta jong kari Bangladesh kala pelong jingya ki man persya ya ka rukom penrum kam ka sarkar ha ka tekari. Lasal sengi menta kisamla puli kala khang nanti ya ki surok ba bat kala thut ba ka ya ka yang jong ki pat ba. Kani ka jing khang nanti jong ki ya ka bala tepru kum ka Bangla blockade kan ya biteng tar hadu ka jing dawa jong ki kan urlong. Ka Israel kanam sya man penrung hapo Palestine kumba shispa atli ki tiar kitar bat kani ka rakta bha ya ka karkhana ka badan ha Palestine. Ki tiar ki ba amsha man penrung hapo Palestine ki kentup ik katu kani ki jat marban kisne ki tiar ki ba pendan kam mante jingte bat ki kenjada wai. Ka Cathedral ka barim tam ha France ka Roman Cathedral kala kemding hagasni palai hendrai khamadian lala ban pilip no ya kading. Hadu menta 4 shimla yo jingken ki jingjulor na ka te ki jingja. Kadi Cathedral kadai ka yengmani ka bajong tam ha France ba ka jingjong ga jong ka kadai hadu shispa sanpo meter AA balate ya ka hakas pasnam ka bakhatwe. President ka Kenya William Ruto la wenglut ya barok ki cabinet secretary like no ya deputy president but prime cabinet secretary bar ulo ong ba unsa penbena i keteng jong ki banwan shimti thamai hadin ka jinga selok bat ki babun ki riu shampang kadaw bala wenglut ya ki kadai hadin balami ka jinga ki ka bajur ha Kenya na kadaw ka jipen ki khajna ka sarkari ki mar ki mata tikitu kilang Khubor hakimat ki mat mataski khubule